ha ka katang kupa badukun mudamen sim Bakhuid. Amen. Kajing e jung Trai jung Jesus Christ ba kajing e jung Lait. Lam ba kajing slok jung men sim Bakhuid kendan rangkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Kuhan men kupara mentaka Sngi. Ila poi sya ka Sngi Trai balai puar. Haka por Lait ya. Kekbat keketinu Lait mentaka Sngi kapen kan mau yangi. Ya kajing dan basisha jong kajing hapeneng. But tang ba kini ki Lait li kajing puliek ba mangingin siyos ngau mentaka Sngi. Ublay ukot uwering i mentaka Sngi. Bangin kentiu la kajing mut kajing perkat ngin pengkreat yalade kenang bangin yo menta bandar lengkat bat ublay hapeneng. Kempap nakadau jong kajing trot brio jongi. Nakadau jong kajing syapen shoy hau kusut ukrai. Ngam shimlala shishaban pen sobhayo Lait hagi bebun benta jong kajing jongi tegumta hagani kapor tengin yatwai bau Lait jaganat un aipor aisoringi bangila banlong kita kisakhi bayaine jongu bangilong kita kisakhi bashirham jongu bangin plai yala kajong kajing ha kapor jong kajing tenju bau playlat playlenti yangi bangin jet berbor ya galenti kebayalam yangi syakajing bam cukut tengni pusan sipor man kemiyet yala kajong kamen sem pan map no Lait ya kilai kitam kidana jing baro pat klempak kajing kuslai basisha jing yala kipop kan wan ra hangi ya kajing e jong kajing Sngi pa kajing map jong Lait. Nga pla hau Lait budan bor baro pada pi kuhan men kupara pangalale pop sipun da kajing perkat pada kiktin da kikam pada kajing le klan da kajing le palat chunga da kajing le palat chunga da kajing le palat bakrau chunga namar katang karpat ikamaria Bakhuid kabaya sa katesti kanya bikir khud pada pi kuhan men kupara banduai nagabanta chunga hau Trai Lait chungi ublay badan bor baro ni Sngi yangi badan dalama biki pom chungi unilam yangi sya kajing bam cukut. Amen. Trai can rot go play. Isayagi. Trai can rot go play. Isayagi. Cristo ma go Cristo ra. Go nang pelim jongi pelim yangi. Trai can rot go play. Isayagi. Trai can rot go play. Isayagi. Cristo ma go Cristo ra. Go nang pelim jongi pelim yangi. But how can no jinsu Haki ben ribaro Badan kamon mabha Niya ya roya me Nina mangi mane Niya pendon buro Banis ngomu ya me Banis ngomu ya me Go try go play simple Go padan bor baro Go kon marwe ukpa Go try Jesus Christ Go kon abroad play
yai long play hajing ya long kawe baru mensir Bakhuid agaburong mukbal agaburong mukbal Tungin ya tuai. Ko blai badan bor berbai Sngi. Turi tu dayangi na kecing ma baro. Tu ayangi kecing kot cing kia hakamet. Pat kecing mut ciperkat. Pengendup la ban pendap ya kakam jong me hakaperthai da kaman sem kabalai luit. Ipan ikani dau Jesu Kristus kuon jong me Trai jongi. Ubay mabasan syabat me hakacing long kawai jong man sem Bakhuid. Uwe ublay junam la junam. Amen. Usiim jaga perthai unsapin empat ini syakajing em thamai ke bamjukun. Kajing pulia naga kita baar kimakabi. Hagitu kisngi kalaja bahnyongut shipara baga kemir jongki kila syakem bakila syapen bor ha usiim da kajing sempan da kishabu bat kita lais ni bakin ba me kedos nyang kabakisang. Uway naki ubalakren naga benta kiweiru ulaong. Ayu pimut ban keli bat wat jingtip nanga. Ngila kloi te ban yap banya kabapen kenya ki an jo ki kepatan menjungi. Haba ulajan sabandukun mensiem ulaong. Me uporati balatim me pendu yangi nakani kejing im kabamenta. Henry usim jo kaperthai shitulup unsa pen empat yangi syakajing pentemai basiju nome kejing im namar bangi layap nakabenta ki an jong u. Hadin jong u ubalai ulasha le benkai haki. Haba la ai hukum ya u ula sei kloi ya la uthliet badda kajing shlur ula kner ya la kikti bad ula ong artat da kiktien don buram. Ngala yo ya kinie na beneng banamar ka anjong u ngam penbut ya ki bad na u ngakermen bangan sayo pat ya ki. Haba yo sngo ya kanie usim hi bad kibriu ki bayadon bad u kila lingo jelang ya kajing shlur jo utau samla namar ba ken snap ai ya kajing sha shitom enda uniru layam kila le ben bat kila pen saja ya ubasau hakajo karukom habaula jan saban yap ulaom la akabayap hakikti jung kibriu bat ban bu jing mud ya kajing kermen ka ba ublei ulaai ba ensapen imbyang yangi da u Hinriyam mete en don satya kajing mi pat sya kajing im. Kaktian jong Trai. Is ngago yaw blay. Bay nong ka hokan lohong ban kmi ka kmat jong ni and ki para Trai ngon boy ban pe turam jong ni snap chinga nga Trai snap ya ubahong dem sha jinger pa jong nga shen tur ka bom shukor ni uba chupe ya ka jing shisha mi te
kajing pule na kashiti baar Paulus Bakhuid syak Krista na Thessalonica ko para to utrai jongi ujisu Christ hi bat ublei ukpa jongi ubala I yangi bat ubala ai yangi ya kajing pentengen bom cukut bat kajing kermen babha da kajing ai on pentengen lem yaki donu jong pi bat on penklan yaki haman la kakam bat kaktien babha kadu ko para banget teduai lem na kabenta jongi bakaktin utrai kan priang kaloi bat kan yo burom kumba kalalong hapadeng jong pi bat on penlat yangi na kiriu muslia bat kiriu dakat namar ombaro kibriu kidon kajinget henry utrai ulong ubabat jutang on penklan yapi bat on yada yapi na kabasniu ni don kajingshania ha utrai shapang jong pi ba pidang le bat penyai le ya ki bangi hukum tu utrai on yalam ki donu jong pi sha kajing jong ublei bat sha kajing yai ne scam jong ukris kaktin jong utrai Ni sngo yaw blay. Chris ulong ubaneng kong ban mi na ki bayap hau kan long keburam bar kebor junom la junom Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru kajing puli na ke gospel Bakhuid kat kum ulukas Kamurong amiku trai Hakata kapor katu kan nengut ki sadusi kitu gi boom dan jing mipat kilawan show jisu bat kila kali yu kawe ke jing kali ki ong kunong hikai umasa sulatho na ga benta jung ni baladau henmen jung nu breu u yapno paludan katanga henrei u klam yo khon uta u breu u de ban shong kurem yakata ka reu kan thai khnang bo un penyo ki khon na ga bentau henmen jung u tiladan henyo ngut chipara ubaneng kong ula shong kurem baru la yap klam yo khon baru baar ula shong kurem yakata ka kan thai bat nang tapat sau balai tikumju baro henyo ngut ki klam yo khon bat ki la yap hakabakut kata ka kan thai ru ka la yap kumta hakajimi pat kan long katanga jong no namar henyo ngut ki la dei tanga yaka ujisula jubab yaki ki kon jong kane ka perthai ki yapoi kha bat la pen yapoi kha yaki henrei ki tu yaki bala nyo bekilong ki babeddo ban poi sha kata ka perthai bandang wan bat shakajing mi pat na ki bayam kim yapoi kha lemne la pen yapoi kha yaki naba kimla shu banyam namarba kilong kum ki angel bat kilong ki khono play naba kilong ki khon jong kaching mi pat henrei bayagi bayap en pen mi pat wat umosas hi ula pen sabut har jen tho shapang kalau benyap ba me ding har ba ula khot yo trai u bleu abraham u bleu isak bat u bleu jacob tikum ta deu blei jong ki bayap henrei jong ki baim namar baro ki em hau ka gospel jong u try Kajiya roya miku Chris ka ktino blai minta ka sngi ka pen skam ya ka jingdon ba shisha ka ka jing em hadin ka jing yap bat mangi baro ki banget ni up kemilenti da ka jing karmen ba mangi ru ha ka we ka sngi nyo mat ya ka ni ka jing em bam chukut mentangi don hau benai ba khatwei benai nai weng ha ka ba mangi ngilet shakilom jentap ban bo iki sentiu
kuman buram ya ki bala klat no baru bantang ki mombati ban kerpat hau blade cakana yo le si gitu ki bala klat ki dang dong kam ya ki jing duai jing kenang bakin yo ban poi suk she benang rengkat ban uble kini ketika jinget jingi we pai we bat ke jing pule menta ka sni nadu ke jing pule ban kong hadu ke gospel ka pen skam ya kata ke jing shisha jong ka jinget jingi ha ka jing embam cukut yo sngo na ka jing pule ka ban kong ya ka ne ka jing itu khana ka ba shop men sem ha ka ba kini ki nyongut ki sipara rengkap ba ka keme ki sha tenju namal ba ka jinget ka pas kham jong ki hau blai khampap lada ni pusan bhai kini ka jing pule ka ba mangi yo sngo menta ka sngi ka pen i hangi la ne ka pen shai hangi we pe we ba dei ka jing ko ngu dei ka jinget ka pas kham jong ki ha ki an ki kanun jong balabo dau blai ba kim shim not ben pen khanya ki wala da ki sha tenju wala da ki sha pen shitom henrei da ka jinget ka pas kham ki pedang ya ka jing sha shitom ba maki ki yo pedang but dei ka jing tip bha jong ki ka jing em sngi jong ki ya ka ktien jong oblai ka ba la pen long ye ki bandan ka jing kermen but ublai u ai bor ai so re ki bakin la ban pedang ya ka jing sha shitom klem da kan rande but namal bagi dan kata ka jinget ba yaki kinsa sha pen mi pat bat bandan kan pat ublai bakin yo kata ka bainong ka bakrau ka ba ublai bu na ka banta jong ki banget ko henmen ko para ni dan baro ya kan ka jinget ni tip ya kan ka jinget bat ka ba ka ba phe na kini ki nyongut ki sipara ba ka kame ka long ba le si ka jinget jungi kamlong ka bas kham hadu kata ni baro ngilong ki batlot ha ka por jong ka jing tenju le se bon sien ngimla ban yang skam ha ka jinget jungi ngimla ban yang sakhi ya ka jinget ka ba mangi ngi phla namar le se bangim long kita ki beri ki ba ko ngu ngim da tip ba le se ya ki an ki kanun ya kinu le se ki an ki ba sang ye ki ba le se bangim dei ban le ha ka jing im jungi na ka da jong ka jing tlot bre jungi ni sha yalam ya bakla ni sha pen shoi hau ksoi ukrai ba bon sien ngimlong kita ki sakhi ba shisha jong ble te ngi ngop ha ka pop pasang henrei ka jing pule ka ban ko menta ka si ka pen ka ai men sim yangi ka a jing kermen yangi ba mangi ngin la ban yang sakhi ya kata ka jing ka ba mangi ngi phla wangi kumba mangi ngi phla kumba mamangi ngi ngai bahkan dan kata ka jing pam jeput baru boleh ai kata ka bainong ka bakrau tu ngiru nyebut ya kena kunuksa babha apa deng jong ka jing tenju apa deng jong ka jing jenjar jong ka jing ngila borobor ban jet ya ka babha ngila borobor ban ong ya ki ba yalam baklai ya ki ba le si ki ba penjing ai ngi no ble klempap ka jing le jungi ka jing yang sakhi jungi ya ka jing shisha ya ka hok kan penjan ngi sya kata ka bau ble kula la banta jungi bangin yo mandan kat bat u habane bat shu ha jing pule ka ba u Paulus apostol ha ki ba ar jung u sheki kristana Thessalonica u dwai na ka banta jungi u ong ngadwai ba phin yo e kata ka bor ka jing start ka jing shampang ba phin la ban ka jing ka ba bha ban kren ki kitien ki ba bha khnang ba hapdeng jong ka jing penshoi phinnom ngop ha ki jing bakla ba phinnom sha yalam bakla ha ki rius ni baru ong tu kyar na ki riu baman khnang ba phin kata ka jing ka Bakhuid ka ba soti khnang ba phin la ban pen so bhayo blai na du ki jing mo chuperkhat na du ka ktien ka tliet ba ki kam ki jam jing baro hang ni Don Bosco ka dan ki jing tho Don Bosco ka ba ong ni di ban hair kra ban phet kra na ki parlok basniu kumba ni phet kra na ki jing syapu hau bosai ni tieng lada yu iyo bosen yo syapu nama ba ka bi kalong ka ba seniu yo ngin yap ha ka jukuru kom ni de ban kiar na ki parlok basniu u ong Don Bosco kumbangi kiar na ka jing syapu hau bosen ka ba pen i hangi we pe we kalong shisha ka badan kam
ladang itip bakini ki kam ki jam jungi lani ki parlok jungi ki la ban yalam bakla yangi haka jing em jungi hatungi long na em ki bas kam manong em bangin kian kum kita ki parlok jungi bangin long ki parlok bangin yalong parlok bat gitu iba em ka jing em ka babha ka ban yarap yangi bangin ya ha kalenti ka hok ba ka jing shisha kani ka dei la se ka jing khot jung blai na ka banta jungi we bangin poisuk rengkat ba blai shabenang ha ka we ka sngi ngidon kam kumta ban jiet ya ka eke ka babha bangin husiar na ki parlok ki ba mangi nge em man na ka sngi pachusu ka gospel man ta ka sngi u jisu pen skam kumbang lo ba kadang kajing em bam cekut nak benta jungi gi banget badru upen syai yang iwe piwe ba kajing em habeneng kalong ka baper tu kata-kata ban yuno jor ba kajing em jungi hasla perthai let's say ha kajing em jungi hangni hasla perthai ngidon kata kajing ya jantang let's say bagi bahayang bahasam let's say bagi paramal jan marpar bagi parlok para jor Henry habang ngidan kata kajingat ke bas kam ha ublay bangi ngingat ha uway ublay bangi barok ki bangat ung yalong kum tashi ki henman ki para barok te klempap habenang lu ngiyalong kum ta unum don syu kata kajing yadai ke ba jan kumba la se bangi dan hagani ka slaperthe kiwe kilong kinong way Henry nya jantang bat ki bahayang bahasa majang Henry em namar kajingat jungi namar kata kejinget jungi ha uwe ublay ubelong ukpa utau unong syarai jong kayeng kasam jungi mangi barong in long kawe kanum dan kum kata kejinget dai da si kum ba mangi ngilong hang ni asla perthai ba kum ta kani kadai banyarap yangi bangin dan kata kejing sngolam naga benta kiwe bangin dan kata kejing yatip lam naga benta kiwe ba kham tam ba mangi ngendan kata kejing buram iwe pat kham tam ha kalenti pergrim jungi hakuni asla perthai pat ni ban pen kan mau ya lati bamangi kum ki khon jong ublai ni dai ban pen ya dai dur ya la ka jong ka ching im kum kita ki khon ba ye chi sha jong ublai lam kum tang ni shu kam ni shu phla bangi long kita ki khon jong ublai henrei ka jing im jungi pat kam sakhi dalai le ya kata te tungin ya pen dai dur kan ya ka jing im jungi hang ni asla perthai kumba ni long shisha kita ki khon jong ublai ki ba ap khmi lenti bangin poi bandan angkat ber ublai ni dan hak uni upna hak ba mangi ni kan mau kerpang ki men sim balak lat no ni persangkat bala banterwa mas naga benta ki men sim balak lat no khnang lada ki dang dan hading pengkhut bakin poi no rangkat ber ublai pat bakin long kita ki nong ya sa bak klain bo naga benta jongi khampa mdan manu bam kwa banet syabana idon kata kajing kwa kajing terang basisha naduk kemen sim bangin don rangkat ban ublai te khnang bangin yo ban le ban poi syata ngidong kam ban pen i dala kajong kajing em kajing pli ban kong ka khat ingi bangin dei ban em sngi ya ka kten jong ublai bangin don kata kajing tip batikna ya ka kten jong ublai kajing kongu ya ka kten jong ublai khnang bah pedang jong kajing tenju ngin la ban yang sakhi ya kajing shisha bat kumta ngin la shisha ban penjan yal dia sho blai ba kajing puli ba asa shishe kapan kan mau yangi bangi dai ban kiar na kita ki parlok basne na kilat kilenti ki belam yang isha ka pop kasang bat ngin yang bangin je ke bapa ke kitab Deuteronomy kelanang ka Laiphew ki dekat ban kong ter kapan kan mau yangi bau blai bu khmat jungi ya banjit ya ka ching im ane banjit ya ka ching yap ladang ilong kita ki beri ki balai lot ka ba ubleu ai ngi da kamon sompa banjit kar ka bang ngimon tu ai bangin jit ya ka eke ba bha ka ba yalam yang isya ka ching im man sya yalam bakla hok su ukrai uba penshoy yang i banjit berbo ya ka lenti ka basneu ka ba yalam yang isya ka ching yap klempap inum light na ka ching sya tenju ha ka ching im ching yo man la ka sni te ka shong sa happy hanga hang nu ngi kwa ban pen sopa yanu ngi kwa ban pen sopa ya ublai la ne ya baman kampa idan kata kacing terang nadu mensim ban pen sopa barobo ya ublai tu kacing em jing ni kan yang sakhi ya kata ba pedang jing tenju kijing janjau kacing em
ngena barbor ban phasho blai da gajing ngai da gajing shene kumbau Paulus apostol udwai na gabanta ki kun kristan bakin yo ekata gajing e ya gabo ga sor bakin em barbor hakalanti ban jikin ja barbor hakalanti ko hok gajing shisha bakajing em jung ki kan long kata kajing keman na gabanta blai tu ai ba mangiru ki bailom lang hagane kapor ban simbanta ka mas Bakhuid ngen ya dwai ru na gabanta barok ki para bangai ki badan kejuk kejingai bah pedeng jong kejing tunjuk kin la barbol bakin jang sakhi ya kejingai ki bam ki phla bakham tam ya kata kejingai bau blai un sa ai kata ka bainong ka bakhra bandan rang ka badu ha banai tungin ya dwai na ka banta ki pai banget barok ki baydon ki besim banta ka mas Bakhuid baru ki badan halai yang lasam kitu ki bala jengai na blai bakin sngotu ya kan kejing shisha bau blai bakan rai kejing isnai u ap khmit lanti yangi bamangi barok in phashu bat bangi ngilong shisha kita ki khun binong bishon ki khun iba ye shisha jong blai en yoro yo Jesus Christ sembahyang Jungin ya duai yo blai kupa jungi balapha ilau khun sha kaperthai pan ai ka jing im bam chukun Kacubab cupi Trai tu saskor ya kacing kerpa cungi Trai shashkor ya kacing kerpa cungi Nakabenta ukpa Bakhuid cungi ubishop cungi kilondo bat kikatikis Badaka nuksa cung kacing im cungki kindup jalam yaka yakibriu bandkhat jala ki donut na ki cung kene ka perthai bat ban
penek ya ki banek cunom tunging kerpat ya utrai A trai shashko ya kajing karpat chungi. Naka benta kene karpe kristan chungi bangin dup kan mau barabor ya kacing temu chung kacing chingshong kurim banjalam ya ki khuon ublei banjalam ya ki khuon ba ublei un ai sa kacing imbab jukut tung kerpat ya utrai A trai shashko ya kajing karpat chungi. Naka benta iwe pa iwe nangi bangin dup kerpat ya kacing jarab ublein man kasngi banjaine schem bat u haduk ka bakut tungin kerpat ja utrai A trai shashko ya kajing karpat chungi. Naka benta kitu ki kristan ki ba kacing kenma cingkwan lalot kala yalam yaki ban klet ja ublei bat ja kacing im ban sawan bakin dup suthu jala kacing le bi bat bakin dup bunset jala ka danut ha kacing im ka bane cunom tungin kerpat ja utrai A trai shashko ya kajing karpat chungi. Naka benta ki briu baro bakin dup pediang ja ukris batang ma ubala ban dawa ba ulong kacing mipat bat kacing im tungin kerpat ja utrai A trai shashko ya kajing karpat chungi. In duai gerpang na kabenta ki mensiem balaklat no ki mensiem mandang don na po ding pen khoi kam tami kitu ki bom dan mono ban kan mau aplai jagan rat ta ka snam boko do tam jomi to sai khoi ya ki pop ki sang ya ki jing duna chu ki paro bat pet ya ki jing drop pressure ki henrai ya ki jing ngai bas kham bat tu pen bang pen bit ya ki jing duna chu ki paro bagini ki mensiem ki pala let ya shwa jungi kinyo ya kata kacing ye ai name kacing ma pa kacing suk benang na ka benta kani ngi karpat ya me ko try ni doi karpang na ka benta ki papang ki bastom ki bahayang ba samji baro ki badan ha ki hospital ha ki yeng ki sam aple de kan rat melong unong penkhya melong unong ai bor komta tukul kukul do yegi papang ki bastom ai bor yegi de khatmet chungki tukul kukul do yegi da wai ki da shin chungi baro ba hame kinyo kajing shania hame kinyo jing klein but hame kinyo ekata kajing kot ka ba maki ki don kam na ka benta kan ni ngi kal pat ya me ko try Ngi kerpat ya me ko try. tungin ya sange sipor banduai how blai jagan rat na ka benta kajing tumu ba phe jungi kukpa nyangu yami bamila pha yalau khun ban penyo ka jing im bam chikot yangi tuirap mangin dekat ila gidonu na ki ke gi badu no bat ban trang ya ka jing im ka bam chikot ni pa ni kani nang bau kris utrai jungi amen Kukpa yuk bubat
phong ca trình long brio bên thềm mái và bên kèn tiêu anh in slow you real birthday bằng đua phong ca trình long play red trình cột qua bright birthday phong ca trình bom cột trình play Tutuai ko para ba kajing kenya chunga ba chungpi kanong ka ba pediang hun hau blay ko pa badan bor baro To try pedang ikinya iti jongpi nagabanta ka jingero ka burom ka kateng ka jongu ka jingmentoi ngi ba ka balang buku jongu baro ka wei ko pa tu pediang yi kajing terwa kane ka yeng ka sam jomi ai ba ka yu Chris bangi le niam kan penyo na ka banta jungi ka jing ye jong ka jing embam chikun ipan ni kane dau Chris utrai jungi amen utrai dan ringkan bat phi ringkat bat piu tu kan te yela ki do nun ni kan tia ki shau try tu ni ai ngo yo try kan rat u blay jungi ka shom hok bat ka dei ko pa ko blay badan bo baro bat bam chikun ni le bha ban ai ngo yeme baro bor bat ha ki jaka baro ki brio ki khun jome ki liya sakma na ka jinglong lok bat me ha ka jing e jome me la pen phai byang yangi lang ba ka sna mu khun jome ba ka bo jung man sim ba khoi me lo lum lang yi ki brio ka balang jome bat baro kan dup yelong ka wei thik kum ba ma me ukpa ka wei ba du khun ba du man sim ba khoi me la pen long yangi upat bala chiet jome bangendup la ban kerpat ya ka jing start jome ha ka ba pen im yangi mela penlong yangi ka wei ka met hau Chris bat ka yeng shong jo men sem ba khoi ta ka bas ngongu na ka banta ki jing e kanikat ni ngi ro rengkat ba ki angel lam bat ki reu khoi baro Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you make it fun. Leng Bakhuid, take it down. Dakaburam Jami. Why you stand Vayosana tempo, Vayosana you play Juno. Yaro you tabawa, Hata kete kutra. Leng Bakhuid take it down. Dakaburam Jami. Vayosana Shatron. Vayosana Temkun. Vayosana you play Juno. dashi shamelong ba khoi ko try ka thamei jong ka jing khoi baro namar ka tain ker pat eme pen khoi pen kan tain gani ka jing terwa jungi ta ka ba phai men sem jong me kum kum jer halo jungki ba kandup kala long yangi ka met ba ka snam jong try jung yu Jesus Christ ha ka por bala dino yu badal man sngop ha ula padang yi ka jing sha shitom ula shim yo kupu ba ka ba ai ngo yame ula kedia yu ba ula ai halaki sunrano ong to shim batobam nakani pibaro namar kani kalong kamet jonga yakaban IT nakabenta jongpi hagaju karukom endalala yabam ula shimye ku khuri badga aingo byang yeme ula aya ka halaki sunrano ong to shim batudi na kani phibaro namar kani kalong ku khuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bam chukut
ya ka ba en pen mi na ka ban ta jong phi ban na ka ban ta ki babon ya ka ban ma pe ki pop to le ya ka ni ban kan mau yang a ka jing ma ya chong ka jing ngai Kata sin bagi pamyuni ukpu bani kinakane kakuri ni pen pna kaching yap chong me kotra tadhadu menwa namar ka tang ki pa pen men tai ka jing yap ka jing mi pat jong u ni terwa hame ko try ku pu jong ka jing im ba ku khuri jong ka jing pen im ni da ngu adam namar me la nyaw yang ni ki ba bet ban yang ha khmat jong me ban shakri ya me tak bas ngorit ni kerpat ya me bangi ba yo bantah ka met ba ka snamu kris ni long ki bala panya tli ka we do men sem Bakhuid tu kan mau ku try ka balang jong me ka bala priang ha satlak ka perthai but penjanai ka ha jing e rangkap o Francis pa Bakhuid chungi u Victor lengdo bishop chungi ba baro ki lengdo tu kan mau lem ru ki henman ki para shinrang ba kan thai ki bala yo thia da ka ba karman ya ka jing me pan but ya baro ki bala klano ha jing isna e jong me tu pedang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me tu isna ngi baro ngi karpat ya me na barangkap ba kamar ya testi Bakhuid ka khme jong balai ju sa Bakhuid ku rem jong ka ki apostol Bakhuid ba baro ki riu khu ki bala pen sngo bhai me patang la patang ni de blong gi babet ban yo ban talam ha ka jing im bam chikut bat bangin ya ro ba pandan buram ya me dau khun jong me Jesus Christ da u lambat u bat ha u kan long ha me u play u pa badan bor ha ka jing long ka we chung u men sim Bakhuid baro ka buram ba ka jing ya ro chu nam la chu nam Amen. Kumbala hukum yang i do nong penem ba kumbala hikay yang i daga ktien belai nginut ban duai ko kpa chungi upa hapeneng kalong ka Bakhuid ka kateng chungi kan wan ka hima chungi kalong ka mon chungi ha ka khandau kamba hapeneng to ai ngi menta ka chin bam chungi ka bhala ka sngi matuma pingi ka ring khang chungi kumbangi rungi ma bi ka balas ni wat yalam ngi shaka chung penshoy henry de pla chungi na ka pasni to pala jingi karpat ko try ne ka jing sneo baro ha ka jing spon jume to ajing suk jing san ya ki sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing is ne jung me ngai bar bo na ka pop ngin yo jing ya da na ka jing jin jar baro ka bangi dang ap khmi lanti ya ka jing karman Bakhuid ba ka jing wan pat jung nong panem jungi uchi su Christ Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor ba ka buram junam la junam ko tra Jesus Christ me bala ong ha ki apostol jung me ka jing sunga I api ka jing suk junga nga ai happy wat pe ji ki pop jungi henry ka jing ya chung ka balang jung me ba ka jing spun jume to ai ka jing suk ba ka jing atli ka wei ka kum ka mon jume ma me ba ma basun shar junam la junam Amen. ka jing suk try ka number bor ring kat bat phi Ring God but fear. tu nya terwai ka ta ka jing suk I wei ha I wei pan Yami
hak mi ukunam berat jongu blay hak mi bekino ekipop jong kepertai sung mingi barok kepala khot syaga jing kawai jong kunang berat Ku kan rod ngamlong ba syong hok pemen wan rung hapo ba yeng ga jonga Henry syong tang daga kte makamen sim jonga kan sakya hi
tungin ya tuai ko kpa ka Eucharist bangila le anyam kalong kesenjat jong kejimi pat bakhadu jongi tiarap bangin im hakata kurukam bangin trang tang ya kejing im bane ajunam ipan ni kani lang ba Chris utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat piru. ublay badan bor baro nkurku ya pi ukpa padu kun bodo men siam Bakhuid Amen. tu Lait suk ya ro yo try da kejing im jong pi Ngis ngongo yau blay. las ngiu play na mar ba kadan ka procession ba tengenum dan mas hang ni hapo Don Bosco Youth Center Kaburam haukpa brau kun brau mun siam Bakhuid. Ko dunod Bakhuid tamu Jisu. Ko Maria ko nangirap ki Kristan. Ka kerteng upa brau kun brau mun siam Bakhuid. Amen.